Habakan tu ye kisamla puli uba Gabriel wa lang MLA Nongstoiñ ula ong. Baka jingpule kadai ban ïaid ryngkat ka akor ka burom khnang bakan long ka burom yala dehi yaki kimi kikpa bat ikasnong ka thau barok away. Ya kani uba Gabriel wa lang ula kran ka jingelang pen ko burom ye kisamla puli jong ka Assembly of God Secondary School set li kibala pas pha bat kibala wan chakmat ha kani ka examen SSLC arhaja arpulai. Kila dan nyongot kisamla puli jong kate school kibla yok het yo so ka jing job ha kane examen SSLC arajar pulai kun top ya kibla pas ka kerdan first division bat haki way pat ki kerdan ha ka jia lang ha ka arpoi tarik unai tung arja arpulai uba Gabriel ulapun ko buram ya kite kisamla haringkat ka jia don lang u headmaster jong kate school Reverend Dr. MS Nongram ki nong hikai ki khna school lembat ki kimi ki pa To let it go, that in this life I know you have to be. We were made to be. As you step out on the road, I say a prayer. So the river's right, always will be there. This is not goodbye. I know we'll meet again. So let your life begin, 'cause this is not goodbye. Just we love you, to take with you until you're home again. Andre, kare ka jing sultanat, pag ka jing penjan, kare ka makom santam, ha ka bang yo man ay man sim, ndai ta ki school ki bahe, ki bunba ki na school ta ki hajar ngut. Ada yang donkam ban aimin simro iki school ki baret ki basno du jingkerman teng bang tip yang idon ba itu ne te kane re ka ban sim jonga ba ha kane kala tiya ke jungi don baret don bahe ni long kaju ha kala tiya ke jungi kare ka bagi bu akhman barkum jo abang ipai ya kane ka jing donkam jong ki school kat chibale license sat ban pait ya ki school ki jungi ya ko ka Nongstoiñ konsensi La bilik pet ki government school ni i building la isang sot ban pet. La bi pet ki school jo ki missionary ki ofer la isang sot ban pet. Syai ka lawe. Jong ki school ki bapnya la da na kalian ki jongi ki nong ki khwat. Yen don ka benta ha ka ban yarat lam ban penroi ban par la ka dei ha ka infrastructure la ka dei ka jing thukam thungjam la ka dei ban yo ki grant ki ofer na kalian jo sarkar. Tengah kalian jonga ku wei na ki nongelam ki ba fi filabo na kani school ko filarab lam aki benta filabo yang aban ngan kran nalor ki jing don kam ki jong ka school bat lada ka don kono la na kalian ka jonga ro ngalom ban kloi ban ya don benta lam nang wa kuno ban kentiu ya kani ka school apa kentiu kani ka school kalau kentiu ka Shillong apa kentiu ka Shillong kentiu ya ka imlang na salang ka jongi kalau ka don kam hadu kata kami fi ki balang pas nangi so kuman no pinayo ka certificate mulai kadang dai ka jing sedang jo ka litia ke jong fi kadang dai rang ka jing sedang nang ni sya kamat kidang budba ki maujam ka pinap kam ka pinlap ki jinge ki fer ka pin saman bakane ka senjam ka banikong ka jing ai men sim ka banikong ni fi bangala pas ki ka class 10 mantasa ka class 12 sa ka BA sa ki MA sa ki PhD ki deng bonba na ko amonong ye pi hato kata ka jingkut jingmut ka jingtrang ma jong pi kan kut handu hangai ki dei nei ban ka thong ma jong pi hadu kanu ka benta ka pi dei ban poi ba pi dei ban kiu ban kentiu manikong e ladi ban kentiu ya ka yin ka sam ka jong pi ki bala tre chitom nam ta jong pi bana ka ju ka por ban island ban samlem ya ka jingnang ka jing start jong pi sha ka imlang ka salam kabalong ka badon kam bat kaju ya ki hab ki baret ki jong ya tap ti baro mon nei dab de man pas tap ti tap re subang na ta da phele la jong no pi subang re subang re ni kong pi na ambe nya oh ya la jong pi kemen ade tak kamu pada feel kamu subang rai ni kau ngambil feel keman. Soalnya ada dua kelas.
Dengan aku apa nak pi ba. Kabaning kong ngade ka jong pi. Basosi ni kong ni mano. Mampi. Mangai di man si ni kong. Baar kawan ra ka yin kasam. Katno biapan berkat katno imei pai la tristom man bo ipi ak ni ka school. Katno ka jinglot ka jingsap. Ka ei ka ba pila apan ai saki kumang ong mane. Ka school ka snong gal ai jinge janga ka ei ka ba pinai biang hayen. Ka jinge. Kata ka jingit ka ka jing pass ka jong pi ka exam. Lara pi pass ka exam ka jingit ka baning kong tamba pin iba pek mai nga i pi. Tamba ka result ka jong aru ka ka mabang. Damala result so nga i pi ta marat ne. Tapo madakan mau ba ay kini.